Katma lek kenra drugs jong seng new trap youth council HYC sengkmi hakakat new trek jemang arajar pusau hajelo para hamauba kadai kesin kebasau nadu kebakilas dang haka arterik jemang hayudu bot sakandru trek jemang hapulo bat sahaka shipau trek jemang hakandailan sausin hakajing lek kenra drugs haki jaka pair ka HYC klem dawer ki bor pulen ni ki bor sorkar kalau supentep tangi keyboard penyat senong kalau yo ban grup sibun ba drugs bat kumju ban yo ban bat nadu yakin nong khai bat kin nong di drugs ka bakan thop ikilong me bat ki kan thai habakran sigilat phai kubor u vice president ka HYC sengkame u ba donbok langkharling do ulapen sngo ba ya kaseng ya kani ka jingkhanra ka sim kum kathma bat ban ong ba kathma kam dei tang ya ka HYC handai ki pai ba ki dei ban sim ba ka dei kathma jong ki long yeng long sam bat jong ka jai ban riu nalor katau loong bah kasien ka baningkong ka baka jingkhanra kan ne hadu san kan datam bat kala pau sai kedar baka sorkar kayo thia banyele perca yo drugs namar kum bapau kini kinong di drugs ya menta kidi dak ba penun kam injek haki jaka ki balong pai ba khlam ke jingtieng yenu shu kala kentu yak sorkar bakan aino ya ki atyar ki badon ban yakhun yo drugs hakti jongki khot banyele perca yo drugs kan ni thma kam dei tang jong HYC totip kadai katma jong phi ki long yeng long sam jong jai pen revenue trap ki badan po ka khasi jan chehel de ngasko pati thui phi bai kadai katma pasha drugs mentak new trek ngilas dang ban le ini operation nado kapor san beji san steng dele se kadai ka operation kham slam ha mentala de shpo beji de ngasko ban ong ipi ba ni skutenat hak bang ngilek nakawi jika kumbalong meneh te pok mau ba opor mo prem ngilai ya derkat ro bati breu jong ga dor pasong nong sopo nado ke dor pasong ki senglong mir klewan poin dor dekat lang nomor ki sutho bakane kakam omdei tang ke HYC kaban le kadai kad jigit hilang ke jongki dingin len jo kan hon ngi sku aban ong kum de yap parok khaj wat ka brin yutra habang ye khun ai baka ji ye khun kam de tang mat silong tapi ki nong pikai habang ye khun tong ni khun lang na kentu da ka bangnas sungu khia namar ngi su ho baladang ngim la bandar ka jintri lang naduk mengi ki seng balang idor parsnong ling ba ki seng samai ki seng long kme bat hadu ki bre ki badan yo to la kam sunsan ngi nom la panik kun dan ngi nom la panik yo tingi don kam ko jitri lang nado baret hadu bahe ban la ban bentuk jat sisnon ya kan ka jingken rei jong do trok sapo ka stiet ka jongi lane hang ne po nong ba slong kham tam te ko mo play I meneng lai kham dai drugs ngila stang nado nanti na par mo prem ngila rung ro po khe yodo na yodo spo kat ka yo molang ka parking lot opposite Anjali bater ter mentangi wan do matran ngilai yo kami kibreu om dunai kelai kongot profai bat umdei tang mengi kami kibreu ngilai yo roban bat ye kini ki sering harkat bat uni powder uba dan pring jongki ki ong body heroin de la persang ban khen ya ka jingdon jong powder tang ne ngam sum la khen ye ka bang ngilai yo thang mane thang de ko mo ba hari tang boy koi hang ne menta dunai shu ya kan nyuk san hajar kat tum ke ji thu jo ni nong di drok se ki ong ba iti puriai baret ki de si ja de kumba nyuk san hajar tamlen dunai kat tum ji thu jo ki ngila yo pan hari ngila yo pat o ye ki tiar pensa dengan kok beri thu ipi ka jingja jong jing satu jing sa liet ki kali ketika yo molong mane ki drivers ki thu ingi batang sa pat pra ki yet jo ki bolero jo ki sumo bat dei lemban ki dei mani tiap nusa dei kini tiap nusa ngila kuro na le jongi la siki hakaju poro ini ki drugs poro ngila de thang deke ka bang ko ban ong yi phi ngathai phi tep ki jingjia ki belajar po ting road jingjia po pb ka jing sha pnyap belajar po southwest castle hang ne po no ma shlong ki mi na ma balai den dong drugs dengan ko ban sai sien ban kepat lang ye phi ki long mi long pa ngala de kren man hang ne balada ngim la ban nei ngim do ga jitri lang lada ngin chu ai lai lu ai lai lan san
lan ni hapo shpotri isnam kanika nong ba shlong lan ni ka street jongi kala zombie city lan ni kata jaka ba kini kinong di drugs nak por kin saya kum kimra bat kin sa kan sadon ka jingting ye lang sana meneh te po mo ba tang si kejat arjat lapoi hapo outpost haringal ngo balai bakane ka government jongi ling bakani ka tanap ka badai pej tekan loan odama kamle ai kibabun kini ginong di drugs menta im pej pen kam ya kata kajing ya dong yu syringe kajing ya dero cukup petang ni kenrai gini profit nomor balai ka long palat liam la penen kam ya syringe hakmat jong ki klung kena ro kila proof la de kila saki ya kata kajing ya dong jong kini nong penik nong di drugs klam dak mundur la ne kim dak kencu ya kata kajing slow jong gue pat dengan dah susi jika dia habis kecil long jong ini kibreu hadi kiski ke pemerintah bagi senran cu banle igini kam ki pasnil dei tang bagi di dan dia banle supply handrai ki daya di ro mat cepat ba social welfare iong ba kajing kaladon kajing ja ba 9 years old kendai islam kerta langop how drugs ban itu melangap kalau dan bro haduk jing do no itu musim teku kilong pa to ai ba ka jing khun yo drugs kanam dei tang mangiki seng balang mo phiro naki rempai yeng ane ko bidar barso tung ini khun ke namar ladang ngi mi seprang ban ye khun kumne ngangai scam ba ka jing di drugs lane kata ka jing penenkam drugs sanong ba shlong ngam ong ban 100% ngila ban rat khong rei sisin kaski ila da kadang ji trilang ngila ai parat khong te khamtam ya break badan ka ai ngi perto ye kitigi breu kibla jukem jusis drop na force support kibadan ha ai te kitu kibom dan de nakwa ban to ma hero kibom shumla pen i seka partai bakilai sis ko bolong menelada ka outpost dan di position juga lum degree kasim kya maka ndai mangi ban kem kid kem maki kani ka than hang ne ro lesing la ban ong bakati ka kanten ben beat house ndai kade maka ban kem kare mental lawan kem da kai choice kani ka long ka jile rani ka government tinga ko ban ong government mo ko mang lay slow ba kidat tigi task force ki ko pher suba set apabila bencet ke kami pi subhami semat seprang bantri kini kam ada pimla bantri ai no pi ya kata ke ikhtiar ai no pi tika jingsiu segi di khot jeng jai bantri kinlong ki bala kloi banrat nkhong iya kani ka kam penbiang ro kumbang leji haman ki operation mo ki ans ki weapon ki tiar ka bakilai ai ro hagi di khot jeng jai bantri nang bagi di khot jeng jai bantri kini khuni dalam di persya drugs palese ada kini khot jeng jai bantri kinyo bat arms sport weapon nganget kamba utrok si untuk jaj hakaway ski nagle jungi ngila yo sko ba uwe uyot ba ngai juyo na uwe no way de kini hi kinom kutang ne rengil inile ban tres na kasus marangi sut ho hi bodo pring jongki gedang dai tang kinom penenkam lan dai tang ban chudi henry halandat jungi ni nongdi dan nongdi halandat nongdi le si dan ta supplier de kata gin kabang ong balada ma phi kibreu kibla benchet ling bada ka ang himle ai hidan ya ka kabor hala jong ti hidan de tang kabor jong kata hidan ro ya kita ki panie khun persa ting so ba ban ong ba ai no segi khon je ban reu kin ye khun ni maki namar ban mi suthu panie khun bat kita kibreu kibla supply ya uni umar dan kami bandan ketiar yang namar wala na day banjakong po Philippines lese ngahaban ong ngahaban pedang hapo je ban reu jungi bakan jakong namar bangim kwa baka pateng je ban reu ki khur ki ki jongpi ki jonga sisin kaski kin sakala soprung lane kin sakala long kita ki bakerni lane ki ban penden kamlang namar isut ho bau ni kumalong noi mi tu samlah bau phla la penden kam lane ngangop long bau bahia ngalangop ng bano to perlong
police officer have one eye ka awareness program ba drugs ku multiply tingin im ka bagan multiply hakiram paying ki jongi haka society dan haka locality ki jongi tingin pa ba new drugs si untuk jai Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hai ki biang lor. Ai ki ration jong menta ubnai. Hai ta. Ba ukau iu unia. Kong undi udai kau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde ubabha. Kong, kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Menta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jiga dei kumno. Yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ke jingpa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai. Nang ni kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka banta upaj ba. Ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau babhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata daw patang da uni ujat khau ba phatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da khau 45. Ba fikrannya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.